Ka Seng Samla Malki, ha ryngkat ka jingïasnoh kti lang bad ka Malki Sports Club bad ka Seng Samla Kharmalki, ki la pynkup burom ïa u Bah Thranghok Dkhar, uba dei uwei na ki rangbah dong ha kane ka shnong, uba la khur ïa ka takma rnong ha ka 4th PAFI Arm Wrestling Championship kaba la long ha Ahmedabad, Gujarat. Ha kane ka miet ba pynkup burom la ïadon lang da u Bah Frankie Kharumnuid, uba dei President ka Seng Samla Malki, u Bah Romanus Dkhar, uba dei u General Secretary, u Bah Juban Kharmalki, uba dei Treasurer, ki nongkitkam ka Seng Samla Malki, ki nongkitkam ka Malki Sports Club bad ki nongmihkhmat na ka Mawa. Na ka liang ki nongkren ki la pynpaw ïa ka jingsngew sarong ba u Bah Thrang, uba dei u rangbah dong ka dong Kharmalki, u la lah ban wan shakhmat ha ka jingkhun kti kaba la long ka burom ïa ka shnong bad ïa ka dong. Na ka liang u Bah Thrang u la ïathuh ba tang shi bnai u la pynkhreh ïa lade ha kane ka rynsan, bad khlem duh jingkyrmen u la lah ban pynliem ïa kiwei pat ki rangïakhun na kiwei ki jylla, bad watla u la liem noh ha ka World Champion. Hynrei u don ïa ka jingangnud ba sa shisien un ïoh ban ïakhun biang ha ka rynsan ba heh bad ban ïoh pynliem ïa ki World Champion na kane ka ri. Ngin beh program ban pdiang burom ïa iwei na ki rangbah jong kane ka shnong Malki bad trei barabor na bynta ka bha ka miat jong ka shnong bad i la leit mynta ban represent na ka bynta ka Meghalaya, na bynta ka jylla ka jong ngi bad i la wanrah ïa ka khusnam kaba ngi baroh ngi sngew kmeng bad ngi sngew phun ka mynsiem bad ngi baroh ha kane ka khyllipmat ngi ïa pyllait por khnang khnang ban pdiang burom ïa i kaba i la wanrah ïa une, ïa kane ka khusnam kaba i la wanrah na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Seng Samla Malki, Hashni. La ngi duk ne ngi riewspah, la ngi stad ne ngi bieit, ngi don jingnang ne ngim don jingnang, jingnang jingstad. Hynrei kaei kaba U Blei u ai ïa ka sap ngi dei ban pyndonkam kein ïa ka. Ngi hap ban pyndonkam, ym ban tep sha khyndew kum ka jingthoh ha ka gospel ruh ka don kata mo. Kaei kaba U Blei u ai kata ka sap, pyndonkam ïa ka. Lada ngim lah ha ka shisien, ai ïa leh arsien laisien, ka jingjop kan wan beit. Kum u para jong ngi u la leh. Ha kaba nyngkong nga la shu lyngngoh ba phone ïa nga, nga ym tip, nga nang mut don la ka kam la jong ban trei, hynrei ynda hadien nga kylli, ong phi don shaei? Nga don sha Pujra. Nga kyndit. Ong phi leh aïu shata? Ong ïa nga, nga leh ïa kane ka jingïalehkai. Nga ong to kata, U Blei un don ryngkat bad phi. Nga sngewtynnat bad ïa nga, nga la jop kumthei. Hangta lei nga la nang sngewtynnat shuh shuh namar ngi don tang lai ngut shipara mo, ngi dei khunswet. Tang ma ngi sngewshngaiñ pat ba wat lada u dei u para khatduh jong nga ruh, u dei u la long pa ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Te khublei shibun u Bah Madu, nga sngewsih to kata kata. Te nang ïai bteng ka kam jong phi bad ïa ïalam ïa ki khynnah samla. Kynthei ba shynrang, ym dei tang shynrang. Ki kynthei ruh ki don ka sap. Khot ïa ki, pyndonkam ïa ki. Namar ki kynthei kin shu ïaid sharum shadeng, kam don ha. Hynrei da kaba phi involve lang ïa ki ha kine ki jingkam, kino kino ki game. Khot ïa ki khynnah kynthei ruh. Namar ki khynnah kynthei ruh ki donkam ban paw shakhmat. Namar ngi Khasi ngi donkam ïa ki khynnah kynthei ban paw. Ym ban rieh sha kyndong. Namar bun na ki khynnah Khasi jong ngi ki lehraiñ. Hynrei pynduh ïa kato ka jinglehraiñ jong ki, sei ïa ki shakhmat. Ai mynsiem ïa ki. Ong ïa ki lada kim nang ruh, lada kim lah ruh, hynrei ai mynsiem ïa ki ba kin ïa leh shi leh, try shi try. Namar ngi ka jingim jong ngi ngi ban hap ban ïa leh shi leh, ïa leh haduh ba ngin ïoh ïa ka thok. Tang kine, khublei shibun. Hi Bah Thrang, poi sha ka thong ban ïoh ka jingjop. Te na ka liang jong ngi samla ruh ngim pat long kaba, ngim pat ïoh ka body kaba paka. Te haduh mynta ka sngi ngi dang ïoh ban pyndap pynbit pynbiang ka body ka dei ka seng samla ba thymmai mynta. Hynrei da ka jingïaryntih jingïatylli lang ki samla ka samla ba trei lang ba ka seng samla Malki. Te ngi la lah ban shu leh ïa program ïa barit. Tang kum shi bynta ban pynleh burom na bynta jong ki. Kaei kaba pynlong ngi pynleh ne ka long ba ngi sngewsarong ba uwei u rangbah na shnong un mih na ïing ba wanrah kane ka nam ba ka burom da ka jylla ka jong ngi. Kane ka dei nuksa kaba bha bad ka leh dei ka lynti kum ka message da ki khynnah samla ba kin nang kiew shaphrang ha ka jinglehkai. Peit kumne ka jingjia mynta ka pyrthei kaba sniew. Te ri ba jong phi kat, phi kum u rangbah phi la wanrah ïa kane ka nam, nga tharai kine ki kan kyntu ruh ïa ki khynnah samla ba kin trei shitom ha kano kano ki bynta ba phi don ha ki sap ki thong ha ki kam lehkai. Bad nai ruh nano nano ki jingsniew baroh. Ba kum, bad kumba phi i ba pyrthei mynta la bun palat ki jingsniew kum na u drugs ba phi i ba mynta. Te kane ka lynti ka jong phi Bah Thrang, nga tharai pynshai ka message na ki khynnah samla ba kin lait, ba kin minot ha jinglehkai ba kin lait na kane ka kam sniew kaba jyllei ha kane ka juk ba mynta. Te sa kawei ruh na ka liang ka jong ngi hi kum ka seng samla Malki ngi ai ka khublei ïa ka Mawa kaba la shim khia ban pynmih ban sei ïa uwei u rangbah na kane ka shnong jong ngi. Bad kumjuh ïa i Bah Jun iba dei uwei ruh u secretary barim jong ka seng samla Malki, iba dei ruh i nongïalam jong ka Mawa. Dei lyngba jong i ba sa lah ban sei ki riewdon sap ha kane ka arm wrestling. Tong dung i Bah Thrang ba wanrah ïa ka burom ym tang ïa ka shnong Malki, hynrei ïa ka jylla Meghalaya kawei. Pdiang burom ïa i Bahim Hobden i Bah Thrang, la don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi, ha kane ka sngi. Pdiang burom ïa u don jong ngi Bah Frankie Kharmynoi, ïa don ka seng samla Malki. Ka jingïadon lang u Vice President, kum baroh ki seng samla Malki. Pdiang burom ïa u President jong ka Malki Sport Club. Pdiang burom ïa ki dkhot jong ka seng samla Malki. Bad baroh kyllum ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Malki bad khamtam ïa ka Mawa kaba la wanrah ïa ka nam ka burom na bynta ka shnong Malki. Bad kyllum ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Malki. Ka jingïaid. Ka jingleit jong nga sha Gujarat te ka long kumne, da baroh ka sngi ngi la don sha ka state level ka jong ngi. Hawa shuwa ka state level, ngi kynduh i Bah Jun. I Bah Jun i ong ïa phi participate ha state level, kumta ngim lah ban select ïa phi. Te kumta nga leit ïa state level, ba nga la jop state level ruh, nga la maham, ngi don tang ar ngut hi, tang ma nga bad i Bah Boris. Sa i jong la kren. Te kumta hi, te hadien ba ngi la dep jied, la dep jop ïa ka state level, ngi la pynkhreh pat na ka national level. Bad nga ïoh por tang khyndiat, tang kumba shi bnai ngi ïoh por practice. Te kumta ngi la mih ne ba ka jingduwai ka jong nga ha U Blei, u la sngap, u la khoit. Te ka jingduwai jong nga. Te ynda poi shatei, kaba lyngngoh ka long ba i Bah Jun hangne i ai mynsiem ïa nga, i ong me ale ym da bun Bah Thrang namar ba ka dei ka Grandmaster te duna participant. Ne ynda poi shatei ka la phong phong ba nga la sir ba ma ngi don haduh phra ngut ki participant ha ka category jong ngi. Kata ka mut, ka category jong ngi ka sdang 70 kg plus haduh 80. Te nga lei nga don tang 58 kg. Lei nga hap ban compete bad kine ki 70 kg. Bad ka jingcompete ka long kaba eh ma, namar ba ki don na Kerala, Tripura, Assam bad na Delhi. Te ka long kaba eh bha ka competition ka jong nga ha ka miet. Bad ïa ka first bout hapoh ka left hand nga kynduh ïa u world champion. Te left hand te ngam da concentrate than hi te nga ki ngi bilang tu te nga kham ïoh eh hapoh ka left hand. Te ynda la poi ha ka right hand te nga sngewthuh ba nga don ka bor. Te kumta ïa ka first bout nga kynduh bad ka Assam te kumwan te nga ïoh bye. Second bout te nga ïoh ïa Tripura te ma jop. Third bout nga ïoh ïa Kerala ruh. Hadien tu nga ïaid na winner side bad nga kynduh biang ïa u world champion hi, u Lakshman Bhandari ta. Dei world champion hapoh ka Grandmaster category. Te u tang nga khlem lah ai ban leh, te jop u, te nga la ïaid na Lusa side. Te nga kynduh i Bah Boris, i Bah Boris i kham khlaiñ ban ïa nga. Te nga rem nang sa shisien i Bah Boris, te nga shu wan ha ka third position. Mynta hi nga sa poi bang shakhmat ne. Nga ong kumne, naduh nyngkong ka sngi sha ban leit nga la pynshai ba nga la ïohi kane kam la 20 snem mynshuwa. Ngam shym poi lehkai shuh, ngam don interest shuh. Hynrei lyngba ka jingkynshuh jong i Bah Jun i mo, ban meng kti jong i, i hi te ba encourage nga haduh kane. Te nga sa poi nongshong. Te kumta i khynnah samla ruh ki dei ban long kum ma nga hi. Ym dei ban ran dien na kano kano ka sports kaba phi don. Phi ban ïa bteng biang sa shisien, kat dang biang ka rta ka jingïalehkai, kano kano ka jingïalehkai kaba ïahap ka bor met ka jong phi. Te kumta hi ba phin lait na kine ki kam kai, ki shang awria surok. Poi ki dih kiad ne poi dih drok ne kano kano ka jingkynja pynbuaid ki sia ba pynsniew ka met ki sia. Wan phai biang noh sha ki sno ino ki jingïalehkai ba phi strong ha jingim ka jong phi. Da phi wan kynduh ïa nga ruh nga lah ban guide ïa phi ha kane ka arm wrestling. Kaba nga long interest ma nga.